Haga jingle kai duran kop hapreng ke Chenayan Persia ka Assam Rifle. Haba pai syang ke jingle kai ke Chenayan kala khur ka nam job hadin bagalala bat Liem ka Assam Rifle da arla kawai. Badia ka gol pen job jong ka Chenayan layo ban tap hashwa ban kot ka jingle kai kata ha kamnit ka bakhandai peu plus nyaw. Hagawai par ka jingle kai hapreng ka Kynhun yele kai Samuel badu Ricky Shabong ka Punjab FC Persia ka Mumbai City. Haba pai syang ke jingle kai ka Punjab FC kala khur ka nam job hadin magalala ban Liem ka Mumbai City dan Lailanon. Ban leng bang ngi jing job ka Punjab FC kadang scam ban yorong sya ka quarter final. Haga jingla kai Liga Portugal hapreng ka Famalico Persia ya ka Kynhun yele kai Di Maria ka Benfica. Haga ngi jingla kai ka Benfica kalaman ika namrem. Haga ngi jingla kai Beningkong jong ka Samoy hadin magala sya Liem hakmat ka Famalico da Arlanon. Haga jingla kai Perlok hapreng ka Liverpool Persia ka Sevilla. Haba pai syakre ka jingla kai ka Liverpool ka lala bat Liem suk ka Sevilla da saula kawai. Barha ka jingla kai orang le kai bagansai jong Liverpool Luis Diaz leo ban tap ar gol kata leo ban tap ka gol ka Beningkong haga minit ka ba live kundai badia ka gol ka ba ar leo ban tap hashwa ban kod ka kela step kata haga minit ka ba sau peusan plus away. Haga jingla kai hapreng ka Chelsea Persia ka Inter Milan haba pai syakre ka jingla kai baro artli ki Kynhun ki khai da marshi gol. Ya ga shigol jong ka Inter Milan leo ban tap ha ka minit ka ba arpn riu leng bau Marcos Thuram badia ga shigol jong ka Chelsea leo ban tap hashwa ban kod ka jingla kai kata ha ka minit ka ba khandai peu leng bau Leslie. Hagawai par ka jingla kai Perlok hapreng ka Juventus Persia ka Atletico Madrid. Haga ngi jingla kai ka Atletico Madrid kala khur ka nam job hadin bagalala bat Liem ka Juventus da Arlanon. Ya gini ki argol jong ka Atletico Madrid leo ban tap ha ka minit ka ba sau peu pra leng bau Joe Felix badia ka gol ka ba ar leo ban tap ha ka minit ka ba pra peusan leng bau Korea. Haga jingla kai Emirates Cup final hapreng ka Arsenal Persia ka Lyon. Haba pai syakne ka jingla kai final ka Arsenal ka Lyon ban penkhi jar nengkong tang ha ka minit ka ba khandai leng bau Saliba. Barha ka minit ka ba ar pnyo ka Arsenal ka Lyon biang ban tap ka gol ka ba ar leng bau Gabriel. Badai lebah kini ki argol omdan syuk ki bala bat penkhi jar had bukut ka kela step bat kum juru had bukut ka jingla kai. Haga ba ka Arsenal ka lala ban Liem ka Lyon da Arlanon. Haga ni ka jingla kai Emirates Cup final.